Menteri rang ba ki kampo yeng polis ba Preston Tusong. Ha kasin ng kong ulapan pau ya ka jingkasyan ka bapura ya ka sinjam jong ka sarkap deng. Pan ra ya ka one nation, one election. Kane ka sinjam ka sarkap deng ka temu ban pelong ha ka jo ka por ya ka election Lok Sabha bat ka assembly. Bat an penbod da ki municipal election bat panchayat ka banlong hapo ka sispasni. Kane ka jing terwa ka bala menjur da ka kanhon menteri ka sarkap deng. Ha katayaw kabala la kadai kabala pensyong manglem halor ka jing a jing mut jong ka high level committee bayalam da presiden barem kari ra na kovin kabala dab ban IT ya ka kaipod ka babnia bha halor ka ne kam ha bapen pau ya ka jing perkha jong u halor ka ne kam uba Preston ubadai state president ka National People Party NPP ula ong ngatharai ngan jubab na kabanta kapati ha kane ka jing snow jonga simbet ngakwa banyoi ya ke election bakan long tang hisin arsen nilai sen la da dai ka MP la ne ka MLA namal la da phikhen ya ka jing bam ya ka por na ka jing trai kam ka model code of conduct kala long sabapalat kumta la dang dan tang ka wai ka election ngin yo I bangila tengkai ya sibon kapor lasi kala banlong arbnai nilai bnai pitip hi baka model code of conduct katrai kam duna hado safusan sni la dang dan arteli ki election kamut safusan plus safusan sni kamun ila do trai kam kumta ngakwa bandan no ya ka wai ka election ula ong